ครับที่ลังไป Jangan lupa Wan bu yai fadar syakane ka parish ka jungi ngatrai bu na pedeng jong pia pangnut mo pia na kata kata fi yele diau yele kuslai nomor ba mentah kasni kalau ada kasni ke ba thadu wakin mo mania kendu yai fadar ngi pat syane mentah kasni ngi yakmen la syai pat ngi hap punya suksi mengiru gaju hi la mi sei mo long bi bujili mar kalian wan ma phi na po sau sumper syane wan bu yai fadar bat la syai pat de sabungi pat de lai bu yai fadar syapo ka parish ke jong phi te kumbu ong ka tin mo don kapur ka bahap ban kemen don kapur ka bahap ban skosi don kapur ka bah hap ban thang man sim don kapur pat de bangi kenduk jing subha jing so tenap ti kini berkhot ye lang ye rengkap hagija nanti juni kumu breu ti kum ki para bangai ru don kapur ye kenduk keleng do jingi kidai kita ki ba ai yo jisu shangi te haba don keleng do ka parish kat no ka bensim ka shingai ka phumut ka phumat idap jingkemen dei maki ki bara yo jisu ki ba ayam jisu hangi ban pen kot pen khia yangi ban maramot ikijing pangnot ban maramot ikijing sosi jongi habi ye kendu hagi babun rukom ki khep jong kolong breu ka ban breu ke jongi Katin ka baning tong ka bangi siya ikan mau barabol kada kajing sa uwi ublay try kan rat. Day ublay wa penya ya ki a baro. Ujisu lawan siya kani ka pertay. Hoy kumukun ublay ula ban lelut dalade. Yakikam ban yalap. Haday kumubreu udan kam kinong yarap. Ina kata kadaw ula kot ki khatanut ki apostol. Ki bandon hak ti hak jat jong Bat kini ki khadam ki apostol dei maki ki balapteng ya kakam hadin bu Jesu ula ki usabne. Bat pilap aga gospel pilaba u Jesu shamla khot tang khat arngot re u khot san nyau pho arngot ki senran ki banya trei bat i hakti hakjat. Dei na kata kadaw ni songu ya ublay bagani kadi ka saindur ka jang ublay kadi ka plan ka jang ublay na du basdang. Bu Jesu la khot ya ki apostol la khot nyau pho ar la khot ki bon ki batray hakani ka mission ke jong nyai ngo ya ublay nak benda ki jing kerku ki jing ai ba ulay la the ha ka jai bin reu jongi ha ka jai bin khasi jongi ka jai bin khasi jongi la roi ha ka jing ek na mar balai ba ublay hi ula ibet ba mangi ninyo ya ka jing ai ka jong ling ba ki missionary ki balawan na silyang duriau ki balawan sam ya kani ka sambai ke jing ek bat unil sambai ke jing ek Kristen jongi ke jing ek Katolik jongi kala roy ide ke jing kerku ke jong ublay Liu ha kini ga Paris jongi ublay mang kerku gerdo ya phi pemba ngalai osno na ka jing kren jongi Ferrar Sakayus wa kani ka Paris walang kan sa kelas sendat kan sa kelas sendat ke jing wan jong yu kejat jong Ferrar Liu ha kini ka mission jong kani ka Paris walang Wat haga juga por ngapen pau ke songo ia phi ki pa jong play ki bawan na po sau semper Paris na ke beta ke jing sebun bat ke jing i jong phi ya Ifralio tada kamde kumta ngam tharai pindon hang ni menta kesngi mar ke jing i jong phi pen pau ya ke jing i jong phi ya inong sarai jong phi ibala tresi tom ibala lebha habaro kiliang jong ke jing imensim baru wat aga yadai bat kado nane bat kamet ke jongi tu blay nang kerku gerdo ya phi ba kina ya don berbor teng jong jing ko jing kya na kabenta ka jing kerku ka bau blay nang kerku ya phi ha kini kisi manwan ajisin Feralio ni pring subha ya phi ha kini ka Paris jongi hane po walang ba blay nang kerku gerdo ya phi kuma ba phi pidon ni ki sap ki phong jong ka jing duai ka ba kiใช้เละบรบนะก็เป็นตาkiปังบัญญนba ki jaga ba pher ma chi thu ya phi ngi ro hang ni don i we i group prayer group moi prayer group hang ni ngi jai don ka ji mane sacrament praise and worship
kasih balang. Mana kasih balang janmit ni lumlang ki pai rungek hang ni po Paris si kata kan sai mesim susu ia kini pai rungek juga ka Paris walang dadala nang wan baki mana susu ya kene bekam sing tuai ke jing mesim jong kini ki khun ki ti kin men ki para jongi po jong kene ka Paris walang